Kani Kadai Kabate CTV. Refresh with Umrupa Premium. Meghalya's drinking water that quenches your thirst. Nyai kublai syat suk mensem yapi baro kinong pek jong Kabate CTV. Kimat kubor naga jela mentaka janmit sngining kong ka nyau tarik uyayong arjar arpsan. Kikali balek bawan lengba na kithain pun ursla kila sakut lok harangain naga daw kajing tua ki mau bat ki sakut sbok habdeng surok. Kajing tua ki mau kadai harum lai lengkon shua ban poi no artat hapomlum. Kani kalajah kapor khatwei baji ai hinin kasni ublai. Barok ki kali ki bahir na shalong ban lech pun ursla bat ki bawan na pun ursla ban lech shalong kila sakut lot hashtag nanti. Hakapor badang kala tarik kumbak hat RBG arpu minute next step. Ki pulit gila yok jing tip bagadon ke jingja accident ha leng kedai Riboy district pat marmar gila lek syakani ke jaka ban tokit. Kila lap bagadai ke jingja kepala jah hakapor khat RBG nyo minute hakaba u Robi Paswan basyong basa halum paring bat u Prakash u badang arfun rius nem karta bana Bangalore kila khlar hasyen. Kakali Alto 800 registration number ML Not San R Prasan Kandai Pra kalami na shalong ban lek syago hati Henry. Unda gila poi ha National Highway ha lang kedai. Kakali jongki kala lek tenra salit yakawai ke trok bat. Kakali jongki kala thong khong pong kat baga trok pat kala pet krat nagani ke jaka. UMP ka Rajya Sabha na Meghalaya. Dr. W.R. Karluki. Ulaong ba kasyong hakabor jong District Council banjit yaw MDC syusi kumjuru haka Khasi Hills Autonomous District Council kabor kasyong haka banjit yaw MDC syusi bat kan pa ya gerteng jong sya ka sarkar jilla. Kat kum ki kendon ke District Council kapha ya ka gerteng bat ka sarkar kan bishar benia. Henry ulaong badon ki kem baka sarkar kamsim laai jing menjur. Ulapan kenmau bakaladon kapor ha Garo Hills Autonomous District Council baka terwa daka kerteng jung Konrad ke sangma kum MDC syusi Henry kasorkar jelapat kam menjur. Kaseng Federation of Khasi Jaintia and Garo People Southwest Khasi Border Circle. Kalayo ban bat bun tuli gitrok kit kok ha maurapa kasnong kebadan harum mau senram kibawan Nagithain nongjri bat kibayai lengba ka pot kro umpung balat mausenram shadow wailoi. Kani kaseng kalayo bat yagini gitrok haga por mensni mensyai. U President kaseng FKJGP Southwest Khasi Border Circle uba kermen syang diar ulayato balakham slam kila ujor syaka office jong DC halor ka jingsniu bat ka jingret palat kani ka surok kamtam bagi border district kimdei ban sya ya gitrok ban yaj hagapor mensngi mensyai namar ba ka pentut ya ka lek kawan gipat ba khamtam kibapang basitam hadu shi hajar samspa khat nyungut kinong syat shenrang bat kentai kilai shim benta hagasngi penkot ya syat suk mensim ka bajulong shi sin snem daga sengkasi sengkme hamadan waking jail. Yak syat suk mensim la sedang nado usnem khat khandai spa khatwei bat lapan bena pai ba pat haus nem khat khandai spa khat ar. Mentau snem arajar arpusan ka sengkasi kala rakhiru ya ka jingdap shi spa khat saus nem ka jing pelong ya syat suk mensim. Ya kani kasngi la sedang shwa da ka duai ga pirat ban pan ya ka jingker khu no blai try konrat ba un the sei ya ka jingker khu hau khon ban reu bat pen lapun buat pat da ki jing syat hamadan. UMLA Gamairang constituency uba met ba lengdo ubalong ha kajuk kapor chairman jong ka Meghalaya State Planning Board ula lek ban kendo kerpang ya ka Erin lengdo maulong bat ka Angel Joliza Marbanyang kibala yok ban rung hakatup top 20 jong ka result SSLC balapan benar da ka embos ha ka santrik wiyayong arjar arfsan uba met ba ulayatu ba ka jingle ya kendo kerpang jong ya ki ne ki khna ki bapule kalong ban ai khublai kit bokit weng ya ki bat ban penslur ya ki bakin nang yai beteng ya ki jing pule jong ki nang ne syakman.
kat bau dang wan pai na gajing yai kai pengat ha rhododendron track kabadan ha upper Shillong ter sya kathan lom Shillong u menteri rangba ka jelau Konrad K Sangmau layo i yaki khna upper Shillong ki badang yelek kai cricket hamadan sangmen kumta ulahir nalaka kali ban lek kren yaki bat kham hadin ulapan yaka bat ban tiet cricket lang shipor arpor Hagani ke jinglet yat kejat lasenran lang yo menteri rangba daki officer bat ki pulit shwabun lek saki ya ke jingshat sup mensiem kabala long hamadan waking hakaba ula syakhot kumukongsan. Ki jaj ben riu garo ki ba syong basa ha ke snong khaput jong ke jela Meghalaya bat Assam bat ki badang hap ru apo ka Nongstoin CNRD block. Ki lapan pau ba ki kwa bek ban ne hapo uput usam jong ke jela Meghalaya. Kilapan pau ya kene ha kajing yelang jong kipat ba ha ke snong umtli kawai na ki snong ka ba labuhai da ki jat ben rio garo ha kathan kershai bat kabadang hap ru ha langpi sektor ha kene kajing yelang ka ba long ha ka ying dorbar jong ka snong umtli ladon lang rengkat ki dkhot bat kinong yelam jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Rimulyang Circle mentang ini phai syakimat khobor na kaleng kari ka Supreme Court kala kentat ya ka jingkerpat badai ban pha nyulut ya gibriu ya baro ki slip VVPAT jong ka EVM ka Supreme Court kala ong ba kanom tre shu bandang yai pet chi yai pet biang ya ka ne ka jingkerpat bat kala pen sangeru ya ka rai ba ka Delhi High Court kala pen mi ka Supreme Court kala ong ba kinong tap vote ki don ya ka hok ban pensisha la ka vote jong ki ka lek ne em sha ki ba ki tap nre kamut pat bahap ban nyolot ya baro ki VVPAT kaseng Bharatiya Janata Party kala kamba u Rahul Gandhi mentau don ha pedeng ke jingleng amen sim bat utieng ru yo ba kaseng Congress kan yo zero ha ka election ha Bihar Rahul Gandhi ulalet sya Bugu Sarai ban kren ya ki babon ki mat bagentup ya ka yo kam yo jam bat ka jingwan rong kertep ki breu na syabar ka West Bengal School Board kala pha jingkerpat sya ka Supreme Court bahkan ailat ya ki no hikai ki bala sya slot na ka kam bakin dang yai peteng ya ka kam jongki tat hadu banda dep bat la bantung breu dagi weipan ka Supreme Court kala slot ya ki kam jong ki arpusan hajar news pa san pulaingut ki nong hikai namar ba ka jingtung kam ya ki kamlong ka bakhut ka sarkar kala pen kiu ya ka excise duty jong ka petrol bat diesel da artengka nrei ka dor jong ka petrol pat kam kandang yai ne heru hi kumjo namar ba ka dor ya di ya thiet ha ka perthai hi barok kawai menta kala kham hier tentang ini pek ya kimat khubor na keleng giri ke perthai ka stock market ha Pakistan kala her ha kala sni ublai bat kala her hadu nreu hajar point kani kala ja namar ka jingpen ibor hapdeng ka United States bat ka China ha ka yo ya di ya thiet ha ka perthai kinong tap pisa menta kila sedang artatien ban bay pisa namar baka yo ha ka perthai khamtam ha Asia kala hiar sebapalat u Crown Prince jong ka Dubai un wansha India nadu ka sengi hat majai bat un pelut por kumba arsni ha India kani ka jinglek jong u kadai hadien ka jingkhot ngobha jong menteri rangba do ka India un Narendra Modi un ya kendo ya ki babungut kin nongelam jong ka India bat un syong ru ha ka jingelang jong ka business talk ha Delhi bat Mumbai ka jingwan jong u kalong ban penklan shushu ya ka jingye dei ha pedeng ka India bat ka United Arab Emirates ki babun ba ki brio ha Nepal ki don ha pedeng ka jingshitam ban ringmen sim namar ba ka don ka jingplu klau ka pesirkai ki hospital menta kila shlei mam bat ke jing jabo jong kal air hanong ba Kathmandu kala nang kiu ki doktor kila itu ba khambon na ki ba shitam jor gire gi kna bat kitemen ka jing pen baik dor thmai jong ka United States ya ka yo ya di thi la ne ka tariff na ka benta ka export bat ka import kala ktap ha ya ki ba bon kiri ka perthai
ka Singapore ka de ka way na gipasyak ta haga ba ka stock market jongka kalahir siya ka pra.0%. Kani ka de ka jinghiar ka ba buntam haba shim jingken na ro usnem arajar pra. Ka Japan ro ka de ka way gari ka bala syakta. Namar ka jing slay ka bajur ka jingyap brio hanong ba Kinshasa jonggari Congo kalakiyo siya ka lifeline ki yeng brio ki surok bat kinar elektrik kila julor hagani ka jing slay hadu menta ki kunhon yarap kidang beteng ban ajing yarap ya kilano ka Israel kala say madan ya ki kot kisla ki ba pensisya ba ka Iran kala yesla bat ka Hamas kumno ban hiartma ya ka Israel kala kam bakat kum ki kot kisla ka Hamas kalapan pisa $100 million na ka Iran bahkan hiartmaya ka Israel haka hinyo tarik risau arjar arpulai. Menteri ketenat ia dari ka Israel ulapan ipad ba ya ki kot gisla ki bagi sipai Israel kila yoklum naki krempok hendo baju ri ki nong yalam ka Hamas ha Gaza. Kidai ki kot ki papen ibo nong yalam ka Hamas u Yahya Sinwar bat Muhammad Dave ki don jinya dai ke bajan bah bat ki Iran bat ki jia selaru kumno ban penjat ya ka Israel. Ka Pakistan kadang yai beteng haduk mentaru ban penher krat ya ki poiwer ki bana Afghanistan ki balawan poi ha Pakistan bat ka le ya kani da ka bor hadin ba ka por balabu kalakut no kata ha ka life way tarik ulber mentau snem kila don shibon ba ki bala syakem balaong bala le tok met ru ya ki ha ka por ba ki bor ba dai pen ki lek ban bekrat ya ki ki nong hikai skol ha barok koi kari Nepal kila penlong jingya ki daga basange terekam bat kila sedang ya kani ka jingya ki hinne ka sngi kum kadak ka jing penjur ya ka jing dawa jong ki ban wanra no ya ka School Education Act ka patmai ki seng ki no hikai ka bala tip kum ka Nepal Teachers Federation kala batha ya barok ki no hikai ba ki dei ban sange eswa na ka kam jong ki dei ban khanglut ya ki school barok bat wat gitu ki badang pen krek ya ki result ru ki dei ban sange eswa ya ka kam ki to gilong kimat ku blai